Na Rympei U ke channel daki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kashnong Isfahan jong kari Iran kala Shah pen mthai bom da ka bajor bha ka US bat ka Israel da ka ba ki wan ki leng sun ialeh thma ban pen hab bom ha ki jaka bu tiar ya siat lani kata ka weapons depot jong kani kari. Kashnong Isfahan ka long ru kum ka jaka basna nuklear jong ka Iran ka badan shapoh khyndew. Amla pat ban pen pra ya kani ka badan shapoh khyndew. La pendan kam daki bunker buster bombs ki bakhia kumba 8,000 pound lani khandai spa nyo kg uni ujat bom udai ubala ban rung sharu shapoh khyndew shwa ba thei kat kum ka video bala bo do Donald Trump la yu i ka jing thei ka ba he bha bat ru ka bala pen bot saki wei pat ki ba kham rit ki bala la ru ban long kum ka jing thei jong ki kuli ni ki bom ki bala bo ha kani ka jaka kani kala antat ru ba kala bande ka jing jam men step hi ka senya bat ru kani ka jing thei la pen ki win ru ya ka shnong ka thau hado ba kala shai ka sun beneng jong kani ka shnong ka badan kumba R.9 million ngut ki ba shong shnong kani ka shnong ka dan ru ya ka military base jong kari Iran.